Executive Committee jong Khasi Hills Autonomous District Council kalapan pau bahkan wan ra mang tyngka pura nak bentau senam arja arpulai arja arpusau haka arpusau tadi ujelio arja arpulai kat kum jing betha ke office chairman ke council bat kan ni ke dorbar mang tyngka kan kot haka arpupra tadi ujelio arja arpulai Ubak penyat sings im chief executive member ublaong. Bagi executive committee kan wan ra iki bill ki badon kam banyakran hakani ka dorbar kum ke service rules amendment bill ka traditional medicine bill nalor kiwe pan. Te ki don ru ki katu kat ni ki ba nakaliang jungi ka isi ka batmai ila review ya ka budget ka ni ka official budget ka ba jong news nam aja apply apsau bangin wan ra la shai bangila pej bhang la pej penya bha bat ka long ka ba la piang na dong shedong ki bangila dep ban wan ra jing kala don hi ka jing thumu ban wan ra sa artli lightly ki bills ki badang don kam bha la da ka long ha ki ban codify ki practices la ne ban wan ra ki bill ha be de bat ka riti sensyal khada ha ki ilaka bat ki hima namar ka ilaka ngi don kumbasan ku sautuli but kibabun na kita kimpat dan ni laki jongki ak tekini kibampat dan ni laki jongki ak ni lashim ya karai mene ba ka ilaka department let's say kan wara pada ka next session yakini ki hima kibampat dan ak bakin wara no ya ka propose bill nang bah ka next session ngin lak ban pas kini ka jing thumu jong kini ki isi ka bat mai menta ni thumu bakini ki hima ki badang sa klem kinunu ki ak kabumot ki shupen trekam bet takani ka main principal act jong 1959 te ngi kwa bakin dan lal ka jongka ak te habai de ba kata ngi ka isi batman la shime karai ba ki em in charge badegi ilaka ni sawanra ia kan ki bills ba her nakam tak ni ki hima ki bampat dan ya ka ak hakani ka session ban one part next session kamdai ke pementa next session te komjuru ki don skiwi wiki bills ki ba I don kam ba banwara amendment kini kitai nakadau jong ka jingling kot pala kapor singin mla banwara ni ka session U Dr. Dipankar Das, U DM Cardiology, MD Medicine, nak swagat Hospital Guwahati, undon hanong ba Shillong, haka arba South Rig ujiliw, arhajar arpulai, na duwa kapor katwe baje Minstep, Howardland Hospital. Undon ru hakasi sajan ka basaw man lau benai kino ki badan jing pangklong snam kila banwan ni selok yu call how number kandai not pra kandai not kandai nyo kandai not nyo